Kendiat tunginya paipan sasya kishinong jonggari kasi bat kumno ki yo ike kerteng. Habayadai bakini ki pang ngala persyang banwat kat bala la ibor ibarit ijonga bat don ki bangala yo bat don pat ki bam pat syam la yo. Bat habayadai baka jing yo yakini ki khana kam syam dai satia ka banga nga thau ananga wanra daga jingmut jing perkhat la jong. Hendrei ya ka ei ka banga yathu ka dai ka bangala syam na ka jing tho jong kiriu long shwa man shwa jongi ki balong ki nong tho kat kasi. Bat yakini ru ngala syam na ka wei ka kot ka jong iba WR lat plang i balong i wei ni ki nong tho kat kasi bapau haga ja ben riu jongi. Menta tungnya pai kindiat syapang ka wei ka shinong ka badan hanong ba shilong ka bangi tip ya ka ril bong. Hakipor man shwa ya ka ne ka ril bong am shim la khat satia kumta ka kerteng tenrai jong ka dai ri lebong. Kidon kita men kasi ki boong baka ketin ri kedai tang ka ketin lingkon ne ka kentin paket jong ka ketin beri. Kumta hakipor hendai men shwa ya ka wei ni ki jaka ka bahaki than laban haswar shilong ha ka balat tip ya ka kum ka ril bong. Ban menta men ne pat ki tip ne ki ong no tang ril bong. Tip hadu kat no ka jing shisha don kita men ki bakhana bah ka por baka solkal ka shim ya ka ne ka kendau kirang ba sorkal ki ya khawai kian bat ya bam dok masi pansiu artat katu kat ne katingka sengomat hendai ka de ka beri jong ki jat so tun don ru ki bakhana bala don teng ka por ba ki la jer na tmu banjeri ka ne ka kerteng da kata ka kos grip para tang ba hadin pat bala don ba ujuar no kasane ka ne ka kerteng trairi bat ka ne ka kerteng trairi ru ka de ka bala kenno ril bong Henry haga jingken no ka mentangi ong yaka ka ril bong. Sakaway pat ka shnong ka bangan wanra ka long ka shnong mau tengkut. Kene ka don hapo mau shinrot blang. Kitemen hagi than semi ki batay baka ne ka shnong ka yo yaka kerteng na umau knya ubadan haga ne ka jaka. Kaway pat ka kerteng jong ka ne ka shnong ka long ka nong ken a. Don ki shnong ki baken no teng ban mut thong. Kumta mau tengkut ka mut u mau thungkun. Ka shnong mau thungkut ka don hapo West Kasi Hills District. Kani ka kentin theng. Ka long ka bayes no bar ka jing pendap niam pendap rukom. Kumta habaki ong u mau theng ka thau ya u mau thung. Bayes no aga jing pendap niam kamtam haga than sep ni. Uni u mau ula banlong u mau penjeng. Ni u mau pentia. Kani ka long ka jing yathu lingkon. Katkum ka jing yathu kilong shiwa syapang ka shnong mau tengkun. Sa ka wei pat ka shnong kalong ka shnong sait sopen. Kane ka shnong kalong bapau nam wat hadu menta. Kaladan haga jing thwa nadu hendai ki pol barim baja hagi than soara. Layo ya kane ka kerteng sait sopen laong balajer kumta ya kane ka shnong namar shisin haga wei ka por laja ka nemsniu haga than soara. Hadu uput bagi beriu kiladan kam ban penkedang yelade tang da usok pen. Namar ka jingkerdu ka bam balaong ki don ki bakalon yap ka por bagi dang leti ya uni usok pen bat bansaj ka wa doi ka bami na syapang ka dong ba andawan ki pareng ki penlong ya kata ka jakalum jingtap ki pareng kisat ya ki so halor ki mau siang ki badon silenter jonggane ka potwa bat nadu kata ka por ki sakhat ya kane ka shnong da ka sat so pen. Tikine kilong ke jing itu lengkat syapang gini ke lai tali kishnong bat ngendang persyang ban wanra syushu ya kikat tu kat ne pat kiwe kishnong da ke jingwat bat ka jinglap hakikat kisla balabu da kilong shwa man shwa jongi bat kikat ke bala rem laja haduk menta kidang don ha ke jingtho blai shibun.